Ka Nongrim Byrni Presbyterian Secondary School kaba don hapoh Lum Nongrim Byrnihat mynta ka sngi ka la rakhe ïa ka jingdap 25 snem lane ka Silver Jubilee ha kaba la plie ïa ka da u MLA jong ka Jirang u Bah Sosthenes Sohtun. Ryngkat ruh ka jingdon lang u Joint Director jong ka School Education Ri Bhoi District u Bah Benson Ianglang, u MDC jong ka Jirang ryngkat ruh ki nongïalam balang bad kumjuh ruh ki paidbah bad ki kmie ki kpa jong ki khynnah skul, ki khynnah skul bad ki nongshong shnong jong katei ka thaiñ. Ïa kane ka skul la seng da ka Nongjri Umsning District ha ka snem 1998. Bad ha kane ka jingïaid lynti kaba 25 snem ka la ai ka jingshakri kaba khraw eh na ka bynta ki khynnah skul bad kumjuh ruh ki paidbah nongshong shnong jong katei ka jaka. Kum ka dak ka jingkmen ïa kane ka jingrakhe na ka liang jong ka skul ka la ot ruh ïa u cake Silver Jubilee. Bad kumjuh ruh la pyllait ïa ka souvenir kum ka dak ka jingsah kynmaw ïa kane ka jingdap 25 snem jong kane ka skul. Ki program ha kane ka sngi ki kynthup ruh ïa ka jingpyni ka rukom niam tynrai jong ki khynnah skul na kane ka skul. Bah Sohtun haba ai jingkren ha kane ka jingïalang u la ong ba ki khynnah skul bad ki kmie ki kpa kim dei ban kynnoh ïa ka skul lada ki khynnah skul ki khun jong ki kim pule ne trei shitom. La ban ong ba ka dei ka skul kaba dang rit, ka skul kaba dang duna shibun eh ha baroh ki bynta. Bad nga kwah ban ong ruh, don't give excuse. Wat ai daw ïa ki khynnah skul, ki kmie ki kpa, wat nym ai daw. Ïoh phin ong ba ki khun ki kti ki jong ngi ki leit ha ka skul ka bym pat biang. Em, ngan ong ïa phi kawei ka kyntien. But no matter whatever best school or expensive school you are sending to your children, or no matter what the lowest ranked school or the least called school you are sending to your children, but if you put your mind only on the school without your hard work, as I've said, whatever the school you are sending, it is of no use if your children, if the students is not learning, is not studying. La ïoh ruh ïa ka jingkren na u Bah Vincent Ianglang ha kane ka jingrakhe dap 25 snem. Ïa ki skul bad ban organize ïa ki program bapher bapher jong ki skul. Te pastor ïa khmat u kiwei pastor. Mo, wat ïa duh jingkren. Oh, namar ba nga ïohi ba na kiba kham khuh samrkhie ki dei ki nongïalam balang, oh. Kiba duna tam ka jingïoh ki dei kam balang. Bad kiba kham khuh samrkhie ki dei ki nongtrei kam balang. Te ngi kiba ïoh tulop baheh baheh, teng teng la ïa, teng teng la, kham long shuh da ka dusmat. Teng teng pisa ïoh hynrei ka jingsuk mynsiem teng teng ngim ïoh. Tension. Kylla hypertension baroh mo. La ïa tension kylla hypertension. Shiphang la kiew shini jongno re, shiphang la kiew mluh jongno re, shiphang la kiew BP jongno jongno re, shiphang la poi ICU tu tu, shiphang hap ïa apply medical treatment. Te ka kam education nga ong ïa phi, nga tharai mynta na ka liang MLA chibha. Ka education department Ka la thung, ka la thaw ïa kata ka Education Commission. Nga shu mutdur ha ka rukom pyrkhat jong nga kan kham bha khyndiat. Ki la don ki riewshemphang kiba don ha ka Education Commission. Bad ka kam jong ka ka long khamtam eh ban kyntiew ïa ka development ha ki level bapher bapher naduh ki khynnah ki khyllung ter ter. Namar kane ka Education Department mynshuwa ka hap ha ka Ministry of Human Resources Development. Te ka jingsngew ka dei kajuh. Ka economy jong ka ri ka shong hangne. Bad kiei kiei baroh khoit ka jingkiew ka jingïaid jong ka ri ka shong hangne. Pat ki program ha kane ka sngi ki kynthup ïa ka jingshah ïa ki khynnah skul bad ka pyllun ki jingrwai ïa ka leit.